Kublai ki parlok rawan saji sinpan hapo marbari pen kwai biang sngap hana gumta ki price kat no ki price ki don kat no teli ban kumcuru kade ha kat no tarik sngap hai gani ke video nadu ka sedang do ban dakut kenang pintip ya gini ki price ban kumcuru iki ba ki ba ju sngotanat ban simenta ha ki laki dro namar kan donru kala ki dro ha kati kesni yawan syaka jing yakop kwai khabam kepala penlong ha jaka kapung marbari fishing pond hapo melim marbanyang bat katerik kandi ha ka arpo terik banai basipo arajar arposan bat kador jong ka tiket kandi tang san spa tangka shirungwyang uwei ukwai bat dia kani ke jingi kop khoi dok han penyai dai iba bimar pana bim walang je kurba harkat bat ki paralok bat ya gani ke jingkop khoi do khan sang ha kapor khandai sitang mun step hadu lai beji janmit skabha nam ta ki price nga ngej ba phila kwa bantip nam ta ki price ki parlok ron nam ta first price on yo ya song bisa shilak tangka ba ar lai pojar ba lai a pojar ba sau khat san hajar ba san shipojar ban riu prajar ba nyu jar pra san hajar ba khnai sau jar san spa ba shipo nung yo sau hajar tangka ban Nang donru ki consolation prize adu arpotli arhajar tangka uwei urawan shishuru shisin baladam ki prize ki rawan kem deshu ban penthut ya kejingi kop khwai do kha ban kini kejingi kop khwai kenyat be shakman ti nakabenta ka porung pade ha kati kejingi kop khwai khabam kan long ha ka arpotrik banai ba shipor jarupsan hi ha ka porsan ba jemen step in debate handa ki tiket nadu kapor driu beje men step ban nakamta kati ke jingkop khwai khabam en pen khwai tang kawi kapung kata kabade kapung he tingi scam ki parlok rawan ki bajule ban khwai hakati ka marbari fishing pond kitip ha e gadon kata kapung he badom tang kata kinong penyan kilapan kreru nakamta upai ba ubaju sakhi nakapor sakapor ya ka jingkop khwai dok ha bat kumchuru ya ki parlok rawan nakamta lagi draw nakamta ka prize hakati ka lagi draw hakati ka singi kabdi arputrik nai basipo ajar opsan kande sanpo jar tangka nakabenta ubanukong ba arpo jar balai sipo jar basau san hajar tangka ban kador jong ka tiket hakati ka lagi draw kande tang shi spa shi tiket ban arspa laiteli ki tiket Bat nakamta kapor ke penyelek kaya ketika lagi dro ande ha kapor ar siteng janmiet nalor ki dokha ki balarim la te dokharu sau kintal ha ka khatwei trik benai besi pho ajar opsan ha kapor men step bat en sim jing theu ya baro ki jai dokha like no ka silver cap bat anamsha ban sane ai bam kat ba umpat dei kapor khwai bat Omsha yaki bana barsnong banwan dijing di hakate kajaka like no kitiar khwai bat kijing bam dokha ti nakamta kijing tip ki bapnia philaru bon phone hakini kinbar ki badon hakani ka coaching panbana lane ka notification kulai shibon